JINGPULE na kitab jong EZEKIEL. Kelenong ngabalay penyo kad khot arpuwei hadu arpu pra. Toya thu aki banga utrai kenran ngan sashem ki Israel na preng ki jai penriu ha ki ba ki laleng. Ngan salum lang ki nang ta ngan se lambiang ki syakari jong ki hi. Ngan sepelong ki kawai ka jai penriu hakari halor ki lum Israel. Kin sodon wei briu bat sensyar halor jong ki bat kinom ya patshu arjat benriu ne anam pihak shu eki arhima kinom pentinget shu yalade da ki blai thau bi assignment ne kinom penpon yalade da kapam ngan sapelai eki nakir kom le baro kiba kila marmlien ban le pam bat ban shat kelayanga ngan sapen kho eki barkin salong ki pa jonga bat ngan salong ublei jongki usyakri jongau dabet un salong us iem jongki kien sayalong kawai hapo wei unong sensyar bat kien sakongo shisha ki an jonga kien sasyong hakari bangala ai hausyakri jonga ujakom kari hakaba ki kepatamen jongki kilasyong kien sasyong hangta maki ki khon ki kti jongki bat ki khon ki ksiu jong ki junom bhor usyakri jongau dabet un sesensyar halor jong ki junom ngan sete ka jutang penisuk bat ki syu junom ngan penroi penpare ki bat ngan bo ya katampel jonga hakari jong ki bakan sadu hangta junom ngan syongsa bat ki hangta bat ngan long ublei jong ki pat kinlong ki pat jonga enda ngabu ya katempel jonga hangta mengandup don pedeng jongki junam hangta ki jai benriu kin satip bangau trai ngalapen kentang ya ki Israel kaktien jong utrai JINGPULE nanga gospel jong IOANNIS kalenong kabakhat wei kadkhot basau pusan hadu san punyo bon kiju ki balawan jongo ikamaria kile i ya kabau jisu lale pat kila nget ya u henry ladon naki ki balale ya tho ha ki farisi ya kata kabau jisu lale kumta ki farisi bikirang baleng do kilai lum darbar bat kilai ong ayungin yale uneu briu pen ibon kita kishin landang isya bon le mon hakane karukom baro kinenge hau bat ki roman kinwan bat kin penjot ya katempel jungi mane kejai benriu baro kawai wei neki bakerteng ukai pas lengdo orang ba hakata kasnam gula ong phim ya so thoi ai ru em phim so tho mo baga kaman toy phi bo un yap wei briu na kabanta upai ba ban ya ka ba en jot baro ka wei ka jai benriu ka kenja ha ka jing sha sham ong ya kani nala dehi henrei namar ba ulalong orang ba lengdo ha ka takasnam ulai tho lupa bo jisun sayap na kabanta ki pai benriu ju bat om tang na kabanta jongki henrei banlom lang shikan hon ki khon ublai ki ba la safret keleng khet na do kata kasngi kirang ba ju kil sla ban peniap eu jisu kum tau jisu sham lek jing lek ha bapau ha judia henrei la lek syakawai ka jaka hajan ri kenja syakabasyong bakarteng epriam hakaba ulasa bat laki sendran kapas kha jong ki ju kalajan bat bon ki briu na nong kandong kelele sya Jerusalem ban pendep ikiniam kirukom jing penkho chua kapas kha kileyawat yu jisu bat haba kidang yelum ha katempel kilai kili paramaki pi perkhan ba namuan sya kapas kha ne pi ong kumno kirang ba leng do bat ki Farisi kilapan mi hukum
baladon manu mateb hang no don u Jisu an ajing tem kenang bagindup la ban kem ya u. The gospel jong utrai.